Hello friends, welcome back to my channel. Today I'm going to discuss with you about something very important which we all need to know. Ngej ba pun pring jung ngi ngila ju yos ngau shapang kanika Google Dashboard paladang impat yos ngau ngila ban lej mentasha ka Google Chrome bat ngin type hang tu Google Dashboard te kani ga Google Dashboard kadi ko wi ga jaka akaba ka la store ya ki activities ki jungi ki ba ni le lembaga komputer kani ki jing batai pang Google Dashboard. Your data includes the things you do like searches and things you create like email ba ka la store load hang ne ki activities ki jungi ki bangi le lembaga laptop ke jungi lane lemba trong ka phone rukun kan store be ki ba ke ki activities ki bangi le pok phone ke jungi nomor kata kada mos on pi bangi dai ban long very careful ak be dai ban kine baik kane kadai pok phone ke jumpi menta pin yu i hane kini ki emails ki map ki web activities menta kini ki Gmail account te kini ki blogger ki calendar Chrome contacts Google Drives Google Play Store photos menta kini ka YouTube ke jungi pejang ni kum kini ka email hantu email jungi baru kiba ngingi ni yo pediang lane kiba ngingis send shaki parlo ki jungi send shaki kolik ki jungi te paro ki dan hane hapo jang kani ke Gmail ki jungi te nomor kata nilaban ong ba kani ka web kani ke internet kadai ke ba shirkai hadu kata kalaban story ya kini ki paro ki bingi berangkam haka jing imjungi mal kasi ki email kan tulingi dan pokok kunjungi kan dan baik kan pau baik hang tu hang ni yui ya ka ni ka Google Chrome te ki bangi ngi shat san tu ki bangi ngi shat ya kaban ban search lima kanet kedan baik hang tu ka store hang tu ayu ngi perangkam ke history kedan baik hang tu ka hang tu hapo jong ke Google Dashboard ki contacts baik ki contacts jungi ki bingi ngi save hapo phone jungi la save ru hangka internet la save lembaga Gmail baik hang tu paro kini ki contacts ki download ha uni email account jungi Google Drives ki files ki jungi ki bangi ki share ki perlu jungi ki email jungi kini baru khoj ki download ha kani ka clouds kani ki internet Google Play nanta kanu teliki apps ni download ni use apoka Android phone ke jungi and the interesting part nanta kini ki tur ki jungi ki bangi mission bangi ni dan kanu ka kacing yalang lani poisi kanu jaka kaba ni itanan ni shantur lani dan ki kini wai ke balengo kaba ngang lengo kalong ba hakunu kom kini ki dur kim don show po phone janga kim don show po phone rai abang ngalej hagani ka Google Dashboard pa kidang don sa
kini kitur kini ki internet ka la pensip na ka banta jungi wachi banta kalau ka ba mentoy mo la ring berkat wat ki egi bangi la dapan delete na po phone jungi ru kidang don bat kidang yesa hantu ke cloud hantu po ka memory jongka internet dan resi benta pat yo le semo kidan ki bangi ngim sotamna ngim kwa shu ya kaban man kandang sa kandang pau kandang don hang tu ka memory ke jungi ka ching em ke jungi ndrei kini pat kidang don bet hang tu den don hang tu po clouds te nomor kata page kun kene ke YouTube bro ki bengi ngi shat page ngi shat melen ma page hang tu ki bengi ngi subscribe ki activities ki bengi ngi le lamba jong ke YouTube idan bet hapo hakane ka Google dashboard te hakano kurukom hakano gudur ba kane ka Google ka la ya kaban pensip na kaban tajungi ya kini ki bengi ngi le haka ching jungi ke ba man ka singi te ningkong nang sham haka por ka ba pp create ya kani ka emails lai haka por ka ba pp create si kani ka email nda pp la dap ya kaban create ya kani ka email ka jong pi hapo komputer la ne hapo ka phone ka jong pi nda pp la pandap kini ki first name last name nanta user name nanta password and all kadon kuwi ka banta ka Google ka ai yangi ya katuka terms and condition ka yangi ka terms and condition katuka terms and condition ka strong ha ka bangi hab ya ka ban accept ba ya ka ni hab ya ka ban accept ba ya ka but ngim tip ayu la thong to but ngim don por but ni thai ya ka ban kuli ya ka don diki pop page diki spot page to te ngim tip ayu la thong to dai ni hab ya ka ban shu accept ba ya ki kum bakilong hak por ka bangi ni pli ya kani ka email ke jungi batai na kata let's say kila dem don lupa tu ki terms and condition hakaba ki activities ki jungi ki bangi ni le lamba ka phone la ne lamba ka computer kalong ba ka ni ka Google kani ka internet let's say kala dem bu lupa ki kendan kala dem don lupa ki kendan hang to hakaba kan save na kabanta kini ki ba ki activities ki bangi ni le hapo jong kani ka phone ke jungi nomor kata to ai bangi ngin long ki ba husiar hakaba ngi penon kami kini kitar ki jungi hakaba ngi use yaki ai bangin use yaka hakta ka rukom ka badai in the rightful way namar la dangi ni misuse la ngi penon kam bakla yaki let's say shisin kasni kaneka Google kan lab yangi kan panpoy yangi sha ka klamran la ne sha kaja purum te mentakasni tangkat ni kwa ban ya share lembat pi ki parlo let's say don ki blatip spangane don ru ki bom patip te nadu menta ngin sa ya long no ki ba husiar akaba ni penun kam yakini kitar ki jungi ni penun kam yaki na kabanta in the rightful way